PII kumbalong mata ka polisi jong ka HSPDP ka deh katra ka pakan kino ka banhir na mahai. Kumbaga pau menta ko dan cing ap ha bagan kan kata na marta hang ni dei ba ong kum nu kala ban ai kalong ba menta ka cing seo chung ki pat ba long ba ka don ki cing seo chung pat ba ki seo kho nyo ba ki no mik mat chung ki play lang ba ki ka sarkar menta ko mut don pat ki bas ngo dai ro ban tai lang don pat ki bom so dai ro ban tai lang ba ki ka sarkar te ko mut ka don ka cing seo ko ba yak le weu so do kung wei long kam khoi kam clear hi ko kom ko ba dai ti na ka ta ka daw na mag bangin pat don ka CEC ru ko ban kan halo chung ba dai ka phang tengam pat la ban ong kum nu tan dai ko don ka miss reaction mo ka mix ka reaction ki sio chung ki bri weu so do kung wei ne ba bon hi sio ayu ba và kia tây lang bat kini ka sarkar ong ngala ong menta baka nika ching sio chung ki bri ka opinion ka reaction chung ki bri ki weu sio super sha weu so tna weu so dai weu so dai don ka mix reaction te ching sio chung ki bri ko parti bat ki bri mena baru umju ti ko la kalong ka wei ki subject ching ye grand ama kwa ban ti Tika iga jing snow jong pi pat kumunong ya lam jong kani ka party. Atu ka pi snow ya hap ka jing let jong ki ne kumun. Ai ko ta ka ching le chong ki ngan ong ya hap na ma pi ni klam yo ban ya shong ha ko kom ko ba dai na ma ba ka ni ka ching ram ko de ko wei ni ki ba ta ha ko ba nim la ban ya kan du ha ko kom ko ba dai ti ka ni ka long ka kham tip i ni ki leader ki ba khmat mo president secretary dengan yakin kalau orang baru bikin tik kari ke balik cumi hak kom ke badai ini tik mentaban orang tang ya ka church pilpi bakal orang taruh ngam sona ngam su nomor baru ini original party kila ya lek benikit lang ti kini ki cucia para bot nomor kini ke era jong kene ke coalition government hak ni cela cumi kelas sedang lah ham slam ham chua hak ba ladang ni trai lang ika kan poi se ka ban pelong si pelong election ti kata kalong ka bom la long ban pelong si long election ti bamut ke dan kene ke sutu ka bang ni trai lang da ka bang wan ra ya kata ka common program minimum common program ba kindon ki program jong ka national party ki bengam dai ban patrai kam ki don ru ki jong ka regional party ki bangim tay ban bu swa serot namar bangim don ke majority tingi ya trai ban kat de kinya sung phu chi mut ha ka ba ye ki bangi la ban pdiang ne ki bom la ban pdiang ni bu ha ka ni program ka bang yong ka minimum common program